other. Haba ki kun kinde jambi ki peit yepi ki mi ki pa hatokin ong ngaro ngakwa ban late long sister. Namar kaying kasem jangi kastang ban hiar na ka jinglong oble. Kaying kasem jangi kastang ban hiar na ka jinga e jong oble. Namar kila benchet halo jangki ye ka jingko salai perte bad ka jingsno ba perte bad kabatap ye ki ha ka ban yo I ya ka jingshai shalindat jong ka jingim bun ki kon jangki kistang ban ya ka jing bad ki be ya ka jingsno ba jong ka perte ban ya ka jingko jong oble ha ka ba ki kon ki pe te ki kimi ki pa kim ju yo kano ka nuksa jingim pinban ki yo nuksa basiniyo kaying ka sem jongi ka kastang ban kalalong ka jaka badum ka bakyar na ka jingshai jongu Chris haba u Joseph bat ka Maria teisoti ki wan yalam ya u kulung u Jisu ha ka temple la don uwe u temen u la dum ki kemat Henry haba ula yo I ya u Joseph bat ka Maria teisoti ula laban yo I shaika dar ya u klung hakakti jonki badula stang ban ngawutu shai ba uni u klung ulong unong penim u mesaya daka jinkmen ula ra ya u ta u klung hakasandi jongu badula ya ro pendon buram bukumno ulaban sawutu shai kadar ya kane na marula yo I ya ka jingshai ba pernai battaba haki kemajongo Joseph bat ka Maria teisoti ki kimi ki pa ki baba ken stamban kadau ya kiwe peit ya kun jongi hainga sem jongi kilong ki kun jongo balai bat ki don ga sain dur ka ba kerpang wat ya ki temen ka ba dum ki kemat ulaban yo I ya ka jingshai ka ba pernai ka ba taba saudong jonga ta ki inga sem minda ha ki inga sem jongi om don chu ya ka jingshai ka ba pernai tangi jingdum suda namar ngis ngawutuhi ya ki kam ki ba ngile bat ka rukam im jongi kam ya de kindia turu bat ka jingkod jong uble ha ka jingim jongi namar ngilong ki ba be ya ke baro ka ba pinsno ba yang ngi shipor arpor namar kane ka daw ngi penia bun giriniam ngi penia bun giriniam ngi penia bun gilindo haki inga sem jongi